megalayapost.news. Ka United Riboy Cricket Club kalalong kaladu hakalimpung jong Kariboy Cricket Challenge Trophy kabapra kabalapnia da Kariboy District Cricket Association RBDCA hadian baklala ban penliam no ya Umlangpur Cricket Club da si wicket par kursundon ya kasong pisa kabasilak tengka bat Umlangpur sisi kalayo banra ya kasong pisa kabasan pawajar tengka bat kani kalimpung ilekai cricket kalapoy kabakun. Hakani kesengi lawan bansaki lang da ke MDC jong kanong po ke kongrona kemdet kum ke kongsan hakajingin don lang uba Reynol Kharkamni Secretary ke MCA uba Rajiv Bare Vice President MCA ba Meban Pira Swer Joint Secretary MCA ba Edi Shila Treasurer MCA ba Bante Langlingdo President Southwest Castles District ba Mark Peter Sawian President SCA ba Nyangstar Walang Secretary Eastern West Castles uba Michael Karunai Secretary ke RBDCA ba Ferdinand Kharkamni Vice President Lambert Kuwei hawa pas kejing kun final ke United Riboy kala job ya kejing ikop kenting pisa berkalajiat ban kawang ningkong ni kabol habawan ban tiet ningkong nakaliang ke Umlangpur sisi kelala ban lekai tangi ki karpra over bat shibol bat kalayo kamai tang nyo pupraron hakakla ka baar jong kete kejing lekai nakaliang ke United Riboy kelawan B ya kete karon henry kinong tiet ke United Riboy sisi kila juat ban B ya kete karon namar kejing tibet kinong kawang bol bat dei hadu ka over ka bakat pra kilala ban kot ya kete karon kata nyop kundai ron bat du no kundai wicket bat kalala ban penlim sundon ya ke Umlangpur sisi da si weekend. Nakaliang ke RBDCA kelas samru iki khusnam shimen kentum nadu usamla Benedict Makdo ulayo ikanam best bowler but player of the tournament usamla Kosaf Ali ulayo ikanam best batter usamla Badonam John Melim Pada ulayo ikanam man of the match. Kiba mensyuang ade kaba long interest bah ban pej dengan kai cingele kai cricket hak ngakan mau ko por bangai kai school ting ting shim shutiru ban pej ka final match bal ada fikli ngaki player kiba mensyuang anda spell and dead lut ki Robin Singh ki Yuvraj Singh ngakan mau ba utit Yuvraj Singh 666 moi gitu hoy kabala dei ban rem bat ka bangai I kalong ka the beauty jong ka cricket kalong very excited menele nga iki shu habet ki wicket nakaliang jongki neki winners ki bamen jongkene ka team hadu bala idu jingkermen tenre ka bakhadu ngidon ki batsman ki basyadin ki ba im ikermen shu andre ki dei maki pade ki bayalam shaka team shaka thong jong ka jingjob kane hi ka dei ka way na ki ka jinglong excite men la ne ka jing itna e jongkene ka cricket na kaliang jongki neki ba ngate ngi hadu ba pindai lo le ka fielding mo na po Umlangpur ne Umlangpur kiling dengan I pila le bha pila I pressure bha kini ki team nang ne na po Riboy United Cricket Association tika jing ya kun kalong ko be internet men shwa nga shu ya I betang ha TV ngamla ban modor ya le de ban ong bang ani yo I in reality ya ka cricket match dala ki jong ki khmat hang ne ha po madan ban dei bang ha ban le shadu shilong and rei ka don nang ne ha po khiuja ka jong na te halor jong ka ne ngaseo ya kaban ai ka jing kublei ya baro kinong kitkam jong ka Riboy District Cricket Association kabangem la ban modur bakumno hang ni hapo madan pamsning ka jongi hapo madan nongkra umbuda jongi hang ni ngenyo ya ka madan cricket kababian ha kabana ki banta ba per piwan ban ya le kai
bat ngangai scam ba ma pi ki players na baro atli ki team pila don ki jing pos new ba pet ya ka TV mo pet ki mobile ki jungi pin i ki ki international players ki jungi ngangai scam pila don shisha ka ta ka dream bal ada day ba pi don ya ka dream wat nom pen sab ya ka ring ka bat ka talent bat ka support bat ka ne ka jing prilat leng ba ki ne ki tournament ki ba per ho oi ni nom la bat pelong ya kita tournament ki ba he ki ban yaring kat bat ka national dan ka international level dan ring ngai scam ba ka ne ka platform ka baret kan ya rap ya pi ban kentiu syaki kerdan ki ba kham shalor ngin jin dala dokumen ngin jin dala kit bok kit wiang ya pi ban ong ba pin poi na ka ne ka district syaka state na ka state syaka national bat ki international level ban ba pin poi syaki tu ki club ki ba per ni syai don moment ta ki ne ki tournament la ne ka world 20 la ne ka 20 IPL hoi ngangai scam bagi players ki jongi nang ne ki bai sim benta nang ne na po madan bat ngi kula la da pi poy kata ka thong mo ngin ai ka moral support ngin ai ka jing pen ku purom bat ngin ket bok ki riang banang ne ken me ki players ki ban yo ban le kai aki international stadium Meghalaya Post.news